yalam ka jing im jungi un penyai ya ka jing im tang bang Yesu lawan ban shem ya ka senjam ban wan show utrai jungi Jesus Christ ban IP show ukulai ban kedok ini ukulai ban yalam yunti ini ukulai ban tenenti ini ya ki senjam jungi im jungi ki berasa bahwa hagane kawai ka banta ka ba pule kadai ka jing sim rai jong wei rang ba bon lingkot kadai ka jing sim rai ka jong wei rang ba o lingkot o ba kerteng usa khayos one ru wei na preng jibril ki be im ha ka ko por jong utrai jong yu Jesus Christ long bong la dan ka ka jing kwa ka jing thang ba ka jing siang ban yo i u e u tau Jesus o ba komu no tau Jesus o ba usia sel ni ke parlok jong u ba u le iki de ke kamba ba u pen kya iki breu ba u be iki ksoi ba u pen empat iki bayap o le si bon ki kam na ka banta ya ka ban pen em ya ki breu ya ka ban ya rap ya ki breu ya ka ban pelai iki breu na ki jinge kalaran kajing hang mat kajing siang haga men sem mat ka dot kajong u de usa khayas Neu sakhayo su bolong urang pa kinong krong ulong ru ubriu spat lakwa hadu kata-kata ban yo iu jisu laulong utau no krong laulong utau briu ubag emlang kasalang kala iben laulong utau briu ubag emlang kasalang kala nyau yo kumunong pop Nailuan ban penpau haga ban sim kajong u kajing tang ban yo iu jisu kajing Bau kwa man yo i na kabanta utrai jubi Jesus Christ. Rai kalong kai ka basusi kawai ka jing duna ha ka jing em jung u kalong bo long briu balingkon. Dang long kum kini ki khna. Om la ban yo i Jesus na mar ka jing pai ba ka jing bon belin jung to pai ba. Hang no no bu Jesus lai ki pai ba ki shu bot serta pe ju ban na de manusia kebat manusia ka tiang manusia ka bon. Tapan long you nu rang ba bukli boling kot om la ban you iu jisu haga ba khatu long ba haba ula tepo jisu sawan ban jaj nagata ka surok nagata ka lenti udan wei uding dumpur hangta udan wei uding dumpur hangta harut jong kata ka surok harut jong kata ka lenti ula shim ya kata ka senjam Barkata kalong shem la ken ya ke jing le ran ya ke jing syar ki ban ya ke jing syar kren ban ha ki breu ula kiu jaj halor jong tau ding ula kiu jaj halor jong tau ding bat nang ta ula la ba dio ikan diang ya ka dur ke jong jisu kado ka pen hon ka pen kben ni ka pen sem ka jong u ka bola kwa ka bola trang ya ka ban yo i yo jisu nong penem Kajing kemen ka bamla ban matai kajing kemen ka bamla ban ong ha ka men sem ka jong ne urang ba o malang tangu nong krong o malang tangu nong pop o ba krau benta kajing kemen ka pendam ya ka donut bari ka men sem ka jong u kita kajing sekolah ran kita kajing sekolah baro kajing sekolah pok ka jong u kila do kila dam kila jakno kajing kemen ka pendam ya ka men sem ka jong u ban yo i ya ka dur ka jong jisu ban yo i jisu ha ka jing em ka jong namar kata ha ka ka por ang ba awai ka pen kemen susu yo kalong ba unang modor ba u jisu no yo i yo namar ba udan hajrong dan hajrong jung uding ba wong tang bangala yo i jisu la biang tang bangala yo i jisu ya ka dor kmat ka jong jisu la biang ha ka jing em jonga kalau pendap yang ada ke jing kemen kaba kam smoke kemen susu ha ka por kaba kam pen kemen susu na ka ban tau sakhe sa ka por kalong mars pai hatrai jong tau ding ujisu la sange bat ha ka klimat ula kmet iki kmat jong o sha persha jong so khayas baru om ko sakhayas to na ya no klai mame na jrong jong to ding dembur hagan ga singi ka dayanga bansa mit hagan yin jong hagan ga singi ka dayanga bansa mit hagan yin jong me ong
utrai jing Jesus Christ ban ong bang yo ban piang yu jisu ban wan ban sabet haga yeng jongi kat do kan long ka jing kwan ka ba krong kat do kan long ka jing kendap da ka jing kawai da ka jing dawai haga da ka por usakayos nalor ka jing kwan ka bolo yo yu jisu hang ne kala nang pendap susu ka jing kwan na ka ban sim ka do da jugu na ka jing ka jong usakayos ulai ya nak kloi na lor jong tau ding dembor bat ulai yang lam yu jisu sheyeng ulai yang lam yu bat ula ten na ka tau jisu hala ka jong ka yin kasem ula pediang soba ka por ula penlong ka jing kawai ka jing tawai ula khot ki ke parlok jong u ke parabarkan mar pa jong u ke be trai lang bat uru ha ka por ula khot haga kelipman bagin yo ya kaban ya bam jalang haga mit haga si ringkat padu jisu kalau pendap ika ben sim jung u daga jing kemen kabom lang dan patai haga bor bat kelipman kajing kalawan haga donot kacong usak hias kadonot kabadu jingkermen bor sikata kadonot kabadom bor sikata kadonot kabasa haga jing syak nyobain baru si kata mantakala syaifar mantakala dap daga jing keben baule yo ban pediang yo jisu halaga jong ke jing kesem bat halaga jong ke jing ke jong ha kata ko bor bat ke klipman kata kidang ya bamja kata kidang ya kawai kidang ya sokmen layeng joj usakayos bat ulah keren ye kini kiten ulah keren ye kini kiten je bang ala pule nadu mene hakmi ye ka basiteng nagi ke ruki jonga atrai ngan saai hagi duduk bat ladang ala shem klok ye ke ru nau no ru da ka mudo lamber ngan sesupat sausya kata kalau garai jongu kabola shem ha kata kapor bat ka klip mat kadang kajing kentu habo ka men sim ka jongu kata ka men sim jo kajing subon ka slay ha ka to jongu habo briu la yo ban mat ya kajing stay ka jongu play habo briu la yo ban mat ya kajing eat ka jongu play habo briu la yo ban mat ya kajing bab ka jongu play ka men sim jo kajing subon ka slay ka men sim jo kajing eat ka slay kajing khap nap kam dan su kano goro kajing so ko nyo kam dan su ka pendap tang kam sem jo kajing so kuman ha kajing kajing sakayos ha ka poru ka pendap ya ka sem ju ka kajing kuman ka bom la pan ha bolu yo ban mat ya ka kajing kajing ka borang da ka ban ta ju walau long dong pop kau Ubaga imlang kesalang kala iben. Ubaga pertai kala nyayu nopong. Mentau leyo ban mat ya kajing ke jong ublay. Ulay ban mat ya kajing istay ke jong ublay. Ulay ban mat ya kajing map ke jong ublay. Ha kajing jong u. Kapan dap yu de kajing kemen. Ka bakat kata kajing kemen. Ha ka bang ni kom ki kon kristando. Abang ge yo ban mat. Ya kata kacau kacing kemen. Kau usah kayos oleh yo panmat. Larang yi hukum ju. Nyala yo ikaban pediang. Ya kacing ye kacau oblay. Ya kacing map kacau oblay. Ya kacing istay kacau oblay. Larang yo ban piang yu jisu. Ha kacing jongi. Kacau ka experience. Kacau kacing kemen. Kan long. Ya kacau not. Baik kemen sing kacing. Ha kau usah kayos. Ha kata keporu. Pendap ia kawan sim ju kajing kelah ka basi klebat kawan kajing kajong tak kelah bak kita ha kata gopor ha kata klip mati usakayos ubreu beruspa lomba oleh jengjot si teng ni ke bangan ngan sam gitu baladadan kado kabangang ala sim tam kabangang lakum le klop dah kabang budoy lang ler lane da kano kurukom kabang ngalakum le baklang ngalakum sintam naga ay kabaday hok komod kalau mentah
ngan siu no sao sha ngan siu kata ke jing kela kawan ada jing im ke jong usakayos kado kalau ke jing kemen ka pendap dia kamen sem chung ke jing kemen ka pendap dia kamen sem chung ke jing it ada jing im ke jing usakayos kum juru ada jing im ladau prai jing Jesus Christ ladang ngi long ke maklai ya kaman terang badio i Jesus ke jing im chung ladang im kenshu ik barok Nyem kenshu ike hega jing im jungi. Na kaman tau prai jungi Jesus Christ. Nikloi ban piang ya u haga jing im jungi. Nikloi ban piang ya ya kabun wan ban samit haga yin ke jungi. Haga dodot pada ke ban sim ke jungi. Klempet min yo ban mat ya kata ke jing temen kamu sakayos yo ban mat. Atau ni kuale ban yo ban mat ya kata ke jing temen ya kata ke jing sok kajo kamu sakayos umat haga jing im joko nalangi kwa shisha kalomba ai bo mungkin ai lah you try but no Jesus Christ bon wan ban rung haga jing im jungi bon wan ya kaban samit haga yeng ke jungi haga dodot ke jungi haga jing im jungi bangin yo ban mat ya kata ke jing it ya kata ke jing map ke jung blai ke jing kemen kaban pendap bat pensilai kaban penlong yi bangin le haga jing im jungi kajing it ke jung blai berabor kanum pensyong piti yu kajing it jung blai lada ka syong bat ka dap ka slai haga do not ke jungi kan penlong yi bangin le na kaban tau blai kata bide ban suto haga jing im jungi kum testa lada gila yo ban mat sisa ya kajing it ke jung blai haga jing im jungi kanum pensyong piti yu kajing ke jung blai kalau baka penlong ini bangin le na kaban tau blai bangin le na kaban ta ka purom ke jung blai namar kata ai bakale kajo kajing kabangin yo kaban mat ha kajing jungi ngira kwa ba mangi kum ki kon kristan iwai piwai kum ki bangai tau blai kani ke chu kajing ai bangin yo ban mat ha kajing jungi nang ba do kabor ka jung blai kabon penla na kabanta jungi habang idan kajing thang bat kajing siang na kabanta utrai jungi Jesus Christ habang idan kajing thang bat kajing siang banyo Jesus habang idan kajing thang bat kajing siang banyo ban mat ya kajing pen ka jung blai klempep dan wan ha kajing jungi ban habang kajing ke jung blai ala kalawan bat kalayo ya kaban syang ha kajing jungi ha ka dodot ani kaban sim ke jungi kan penlong ini bangin le na kabanta ublay untuk kup ni ra. Yang ni kajing slot ko bin kot jing